Iroi trai sai sempat ngai keblei pi baro ha kerteng ke batyang tam ke jong Jesu te kendiat ngan pensyai susu ya ke bangam sem layo ban pensyai ha channel ke jonga chapang ke jing ai jat chagi rang ki don ki boong ba ka Bible ka klem hi kai kumta te hen rei lada pidei hi gibreu ki puli bhai ka ten ke jong blei pinyu i ba ucakap udan khat lai ngot ki khon kata kan thop ka khon kan thai han rei bale pat ka Bible ko ong bet ba ucakap udan khat ar ngot ki khon wat ha ba udan ka wei ka khon kan thai ka jong u ka daw ka long ba anda ha ba ka la yo breu ka ha ban ai jat no shau tnga jong ka na mar ka ta la nyo tang khat ar ngot ki khon jong ucakap hang ni sung thu shai ka dar ba ka ten ka jong blei ke thu ba ka jing hiar pateng ka le cha ushin rang ti om sha ka kan thai ti ki don ki ni breu ki bas ngot khu ba kla ki om ba kan thai ka ba hab an pun khon khandai benai da kha slem le shi phau khat wei benai ru te ka de ban yo ma kai ka jat ka kenja han ka Bible kam shim la ong kum ta han ka Bible ka ong ba ka kan thai ka hab an sha shi bon ka ji shi tom namar ba de leng ba jong ka bala rung ka pop hau breu ne namar ka ta ka hab an sha khambon ka jing shi tom bat ha ba ka yo khon khamot lamap no iki pop ki jong ka bat ya ka kan thai la thao khnang na ka benta jong ushin rang bat bakan sumaru yo tunga jong ka bat yo simbai jong ushin rang han rei ki babon ki sngot kho bakla ki ong ba ada ai ja chu ushin rang ka kan thai kamla shu ban sumar bhai ki khon ka ta te ka de tang ka kan thai ka bas niu ka bala kha no suitan ka ba kha hi no breu te kumbalong ki ni shin rang ki ba bha ha ba ki mi yo ja chala de kiri ki sumar ki pendap ki penbiang bhai ki khon ki ti te kum ta hi ka kan thai ru ka ba i hok yo blei ka ba i hok i ki khon la de ka ba mon kan om le ben da le ru em la da la ai jat makna sha ukpa ru ka ba mon ya la de ru kala ai jat chu tunga jong ka te ka mon ki tu ki khon ki ti ki jong ka ki de lang ha ka ju hi ka jat ba kin ya sumar su kher lang kin ya i bha hela ki jong ki khon ki ti tingim dei bengin snut khu baklai ka ta bat kham tam bakalong ka hukum hi ka jong ublai ba deban ai jat shakishin rang bat ru ban ri ban sumar bha te ka long ka badan kamengi bangin ko ngo e ten ka jong ublai han re ya menta ngin chubo tang ka jing duwai namar ka bala let la let han re ya ka ban sawan ngin bo e jing duwai bon dala poi kata ka por ngin se yo hi ban pen kala te ya ka ba ngim pat yo ba de ka ek ka bala let ublai yo hi ban map yangi te han re ba ngi tip e ka jing shisha ngim ju de ban long ki ba persya han re ngin chu up ya ka por ka ngim pat yo ba de ka ek ka bala let ublai yo hi ban map yangi te han re ba ngi tip e ka jing shisha ngim ju de ban long ki ba persya han re ngin chu up ya ka por ka jong ublai ka ka banja bat kum no ngin le ngin wat ki lat kelenti kum no bangin pendep ya ten ka jong ublai kata ka in ka de ka jinglong kristan ka ba shisha to ublai yo ban kur khu yangi lang baro ya ro itrai